Cristiano Ronaldo udah orang elekai bebenanam jong ke perthei beliau benra adu sansin ya ke khusnam Ballon d'Or Award. Badudairu orang elekai bayot tebungul haga jing elekai international. Nalor ka jing elekai football Cristiano Ronaldo paubha haki social media haga bau Cristiano Ronaldo udai bobuntam ki followers ha Instagram haga bau don hadu unrius pa live unriu million ki followers bad one baar haga jing bun ki follower ha Facebook haga bau don hadu shispa nyau peu million ngut ki follower bad one balai ha Twitter haga bau don hadu shispa khadar million ki follower. Bad nalor kine Cristiano Ronaldo ulas dang banshina channel ha YouTube. Bad kanega channel jong u ka bakerteng UR Ronaldo kala pelengo sya ka perthei batang hadin ka to kan kenta balo pelaj ya ka wei ka video ka jong u ha kanega channel kinong subscribe ya kanega channel kila kot sya ka 1 million ngon bad kanega channel jong Ronaldo kal thauru ya ka record bathemai kum ka channel ba stet tam man Kynjoh sya ki 1 million ki subscribe tang da ki kenta. Bad kala Kynjoh ru sya ka 10 million ngot ki subscribe tang haka shisngi. Bad Ronaldo leo priang ya ka golden play bottom na YouTube tang haka shisngi. Bad hadu bala pelaj ya ka video kanega channel jong Cristiano Ronaldo kala kot sya ka khat nyau million ngot ki subscribe. Bad lese kanega channel jong Cristiano Ronaldo kan sadai ka channel ka ba kloitam ban Kynjoh sya ka 6 million ngot ki subscribe.